kylla ka jingshlei um ha thaiñ Garo Hills ka la hiar mynta hadien ka jingsangeh jong u lapbah. Hynrei ka jingïap ki briew ha Ri Lum Garo ka la nang kiew biang bad ka la poi mynta sha ka 17 ngut hadien ka jingngam jyllop sa ar ngut ki khynnah ha North Garo Hills. Kine ki khynnah kiba ïap ki dei kiba dang 8 snem bad iwei pat iba dang 3 snem. Ki khubor na ka sorkar ki la ïathuh ba kine ki khynnah ki la hap hapoh ka thliew septic tank kaba shlei da ka umslang ha ka shnong Bate Apal Bangsi Apal ha ka sngi Saitjaiñ. Ka khubor ba la ïoh lum la ïathuh ba kine ki khynnah ki dang ïa muja ïalehkai harud ïing bad ki la syntuid sha kane ka thliew kaba la tih ban shna paikhana ïa septic tank. La ong ba ka jingther jong u slap ym tang ba ka la pynshlei um ïa ka thliew, hynrei ka la pynjynjar ruh ban ïohi ïa ka, kaba la pynlong ïa kine ki khynnah ban hap shapoh jong kane ka septic tank. Haduh mynta ka jingïap briew ka la jia ha ki saw na ki san tylli ki district ka Ri Lum Garo. Kine ki kynthup ïa lai ngut kiba la ïap ha East Garo Hills, san ngut ha West Garo Hills, hynñiew ngut ha South Garo Hills bad mynta sa ar ngut ha North Garo Hills, kaba pynlong baroh haduh 17 ngut kiba ïap na kane ka jingjia kaba sngewsih. La ong ruh ba na kine ki 17 ngut, 12 ngut ki dei kiba la khlad na ka daw jong ka jingtwa ha khyndew, ar ngut ki dei kiba la ngam jyllop bad iwei dei na ka jinghap u dieng.